Kublai pi baro ngade I aren pingrum bat ngadap da kajing kemen. Bangan ya tu api ki perlop ki baju kursian yang ana ko pors ko pat ba ya kajing ruai ngan sepelat shen bat kumju ya ka video ru bat kani kajing ruai ka keren yangi kum kajak bener khasi ba ngilat luwet ngin salong kum ni kum pangilong ba deina usiem tirot sing bat kani kajing ruai ka keren susu ya kajing len ladi ka jong u ya kajing IT lut ka jong u bat met bat mensiem bat akaju kapor ngakwa ban baya tu api ki perlok ba ya kani ka video ngan sapo YouTube bat hapo Facebook rukum jo takai ka banga kerpat api perlok kalong ba subha ban page ni video subha ban page ni video khamtam hapo YouTube ban kersan la mega channel ka jonga da ka ba phi like subscribe bat comment kubiswan pura ba haka jing long samla kaling korban kit ban ba yalaka hima pat bin riu uba ap kemang ban yeng unong yada bantur habatma kan wanja day hang ta ki doli ki wan ban kiu ya kariba it ki blay ki wan ban pech snew usim bakat usim lawat lam klem jing pendem ya men simba klawan ubu yari hakut syadem syukur kawan banjab dakis bai bating kaplia ban im ban sngan kari lajing im ban im ban sngan kari lajing im ban im ban sngan kari lajing im uhaban uhapan syah uhapan syah uhapan syah